Ka Supreme Court kala Kyntait ban ai jing itho da ka an ya ka jing Shongkha para Kynthei lane para Shynrang da ka ba Kynthok ba dei tang ka parliament bat ki ying dor bar thau an ki jella ki bala ban thau ya ki an ki ban ai jing itho ki nong bishar ka Supreme Court kila menjur bat ba ka long shabar jong ka Iingbishar ban ai jing betha ya ka ying dor bar thau an na ka banta ban ai jing itho Daka anya ka jing Shongkha para Kynthei lane para Shynrang. Ki nong bishar ki bala shong bishar halor ka makot duma ki bayadei. Bat katei kamat ki long u Chief Justice kari India u Justice Dahanan Jayai Y Chandrashut lembat saungut ki weipat ki nong bishar kata u Justice Sanjay Kishan Kaur S. Ravindra Bhat kahima koli bat UPS Nara Simha. Nalor kitei, sangut kinong bishar kila menjur ban ai jingbet yaka High Power Committee ba onthong daka sorkar pedeng ka ban pej yakimat ki jura. Ki badai bat kitu ki baya Shongkha para Kynthei ne para Shynrang. Bat ban ai jingmut, ban shem yaki lat ki lenti, ban penbej yaki jingduna bat bakla. Uway na kinong bishar kata u Justice Sanjay Kishan Kaur ula menjur bat u Justice ba ka sorkar ka day ban pentikna ba ki ba Shongkha para Kynthei ne para Shynrang kide ban yo ya ki jing yarap ba kongsan. Ula ongru ba ka jing ay ya ka hok ban ya Shongkha para Kynthei ne para Shynrang kamla ban long na ka liang ka Iingbishar namar ka ni ka day ka kam jong ka ying dorbar thawan. Henry ula ongru ba kini ki ba Shongkha para Kynthei ni para Shynrang ki day ban yo ya ki hok chongki khnang ba ki la ban yo im ha ka im lang sa lang. U Justice S. Ravindra Bhat ula ong ba ka jing Shongkha para Kynthei ne para Shynrang kam day ka batang ha ki jaka sor ne ka ba jiatang ha pedeng ki baruspa. Ya ka rai jong ka Supreme Court la tho la ka jong da u Chief Justice bat u Justice Kul Bhat bat Nara Simha ki nong bishar kila Kyntait ru ban penwan dor thamai ya ki kendan jong ka Special Merit Acts ban ai jing itho ya ki ba Shongkha para Kynthei ne para Shynrang. Wat la kata ru kila ong ba kitu ki ba Shongkha para Kynthei ne para Shynrang ki don ka hok ban ya shong bat ya sa lang klem ka jing berngam besit ne ka jing Shah thombor bat jing tuklar jong ki wei.